Sa sisin pat lembaga ni video ngakot ngawel berang sopha yapi kilong kemi kilong pa pat yapi kun samlah serang berkentai hang ne pokok bernyutra hadin bangang layo ban survey ban lej sakilang ban lej ya kenduk lang ya kita kilong kemi kilong pa kibalong ki try muluk hang ne pokok jaj benrio bat kibasim ya kalat ke kabu ban long ban kalat ban kersan ya king kasem yaki kun gikti hak puli ke puti bat hak babun kiliang hang ne po nong ba shelong leng ba ka rut surok jong ka yau khandailan ngalap sibun ki ki balong very complicated ka balong complicated hadu kata-kata but isn a bat ngas ngomong ka mensim ban yo I hapo lat patai kubur ba ite iba mene na po municipal iwan be direct itu ikong but kajing feel kedai napo ke department keempat ai license i bapli ihap banlum banlang kitiar kitari jong i but ngayaro kajing ngajsneng jong i habdang kajing sausun ai namar babelai ngasausun ai are hadin siteng kenta kini ki dekar kini ki barjela harut surok hi donong pentut iki sadhai kidang muja bandi syau bandi momo lali jongki hang to jaing mai ing hang to kapan perkat yangi ba bapli tei long kemi khasi la syabe syaweng mardor handai kini pat are keni kadai kari ke jongi keni kadai ke jaka ka jongi ngilong mangi kitrai muluk kumno enjoy kelada uni uwe pat ujat benrio bat ngasau sna itu long kami balai ikwa ban pen dan balai ikwa ban numki namar ba impat don makna ka license namar itip syai baladama I ipet nakatu ka jaka namar ba impat yo ikot kisla kat ban yo ma ikot kisla ya katu ka jaka lakam try do ubar jela ane lawan le try do ubar jela pitip balai kibar jela kila dap apply lut ke license kata kadai kebut senti berkebut syalak ke jongki kibar jela kila dap yuk license tak ada latawan kena ke municipal latawan be kibriu jong ke sorkar kita kar ki kemen kitap keti kiak isen ai tang takmat jongpi nari pat kitap keti ki ong kadai lat kelenti nam ta jongi te jingkli ke bangakwa ban bu hang ne kalong ngiso tu bat nakaliang ngajonga hinga kwa ban penpaut syai hang ni kalong ba ngim persya bat ngim kersan ya kajing temu jong ka sorkar bat penkenria ya kan nong di madan harut surok jong ka yau khandailat ngiso tu lese ketika good intention ka jong pi ban weng no e kajing dhang kali ban weng e kajing wit kilenti ki sengkin habayat bayang okay fine lada kalong komta Pe Henry pihak penjubapat piwit tangi ki bom don license ne langi ki ba don license ru namar ba lara piong ba wit ba khap nge ba penlong ya kejing thang kali hatu wit tang ki bom don license Henry kini ki dekar ki ba don license pim wit don ki khasiru ki balayo license imla ban len kata dan Henry ki babun kini ki dekar katkom kajing yoi bat saki eyewitness ke jongi namar ba yakim don nong kata don nong pentut ban ngi kimi lenti bangin dehap ban yo ya ka jubab ka basai be debet kene namar ba kane kala long ke ke ba pen artatin yang ngi pai ba bat saka we ka point ka bangakwa ban wanra hang ni kalong le se bon nangi tip ya kata ba ki ba yo ya kata ban simwai dukan naka sorkar hapo muda kompleks kidai bet ki khasi ki jantia angaros bat kidai badon ya ka schedule tribe certificate plus tuhi ke kata ka stan jong kata kidai ban don ka schedule tribe certificate ka mumut ba kidai khasi jantia angaro nang ni napo ka state ke jong namar kata kajing temu jong ka sorkar ban ra yakini ginong di madan nasurok hangtai hapo building
jongka mudah parking lot, top floor jongka mudah parking lot. Ngikuak ban bu jing keli kalong hatu ke sorkar kan ai license ne em ya kini ki barjela lani ya kini ki tekar ki mender ki ba maki lati kena 100% bakim don ST. Ke sorkar kan ai ne em ka license vendors ya ki lani ban ai lat ne em ki ban syong hang tei hapo. Namar bagi de ban yo ban syong tei po de ban don ka license. Dan ni ban yo ban syong madan menta katkum ka jing sakhi ke jongi kalong ba kidai ban don ka license tika sorkar ka ai license ne em yakini ki bom don shil tribe certificate bat ki bom dei ki ta ki khasi jantian garus nang ni napo ka jala ka jong bat mila ban oh ni ki badai kita ki barjela ki badai kita ki menderi namar omdai bengi kersyani ki nong di madan tang baka ketak ya ke jing sengau jongi lada ini hang ni itrai muluk nomar ba im don license syak paklum kitar kitar rengkat ka jauh umat kat ba uni upoi hang ni nomar ba udon license uyok bandi be ya gitu ki syau jai ing mai ing jong u ka ketak ya ke jing sengau jongi nomar katangi hab ban yo ke jubab ke basyanya ke sorkar kalau maka sorkar ka wit tang ya ki bom don license ban syong di madan ni ki wit lang ya bro kiba don license lu ban ka sorkar haba kiba yo ban syong dukan hapok muda la ni kiba yo ban wai dukan hapok muda kidai ban dei kita kiba don ya ke shell tribe certificate badai ban dei kita ki khasi jantian garus hatu lada pira ya kini ki nong syong di madan hang teh hapok top floor muda parking lot PI license ne em ya kini ki barjela ki bangila tikna 100% bakim don ya ka shell tribe certificate kata kadai ka bangi kwa ban yo jing shai na ka government but sakaway ka bangi kwa ban ai jingmut hakani ka por kalong ba daga basai ndai bangi isi jat penriu dai bangi shun ya no tang ba kani kadai ka ri ki jongi kani kadai ka bri ki jongi nang ni na po ka bri ki jongi ai bakan don ki ompok liu ai ban don kita kisok ki basingam lane ai ban don kadut kangap ki dei ban yo mangi trai muluk bandi singam ya kita om de ki weipat ki jat penriu dan om de ki weipat ki bom long kita ki kun ki hajar ki trai muluk hang ne kata ka bangakwa ban keren da ka basayang ne bat kom ki long kemi ki long pa ki badon bentalang hakata kayau lane hakata ka jing yo benta ban syong di madan ya ka rut surok ba jong ka yo khandai lat phimdai ban ailat ya kini ki barjela lani kini ki menderi ban yo langka ju ka privilege kum bayo mapi nang ni khmat ai bangin kendit benriu ai bangin so thu noi la ka jong ka hok ka jungi ngimdai ban ailat ngidai ban yang yeteli kum ki parari bat ki prat khot jong ka ri ka jat benriu bat kino ki jat dukan jong ki dekaru ki ba lek main lani ki ba lek he ya ki produk prasnam lani ki ba pen attitude apo gari bagi jat mendu jongi ngiri ban boycott bet ya bekom kita ngim don kam ban syok ban dat sisin mengila boycott kin syong le ayu hi yang ni apo kut ha wi kesngi kin sapet hi kat bala ngakentu hang ni sa sisin kalong ya le ban thit kino ki ter ki mar na ki parari khnang ba kadai ke jingya imlang jongi trai muluk bat kadai ka wei ka dak kasin bangin kadai ka taka movement ka jongi ka movement ka bangim don kam ban penmong ya noru ka movement ka jongi dak ka jing start dak ka jabing ka balada ngingim thit jing thit shu na utu ubriu lanin na ka tu ka dukan kamut ka tu ka dukan sian kan sakhang no kata kadai ka bang kwa ban ajimut tingam kwa ban bun ketin hakani ka por ku blai sibun blai kurku ingat scam baka ka jingmut jing temu jong ka sorkar kan long ka babet ka long ka babaha ban kimi lenti bakan long pat ka interest nam taki kun ka hajar jong ka prinyo